Ka public hearing kabala pelong hahat temai haka shnong kabahap hakaput India bat Bangladesh. Haka ni ka public hearing kabala pelong haka ar pelai terik ujliu ar hajar penriu kabala wan ban pensngau daki katu kane ki bor sarkar ki bor shipai bat ki he jong ka company NBCC ki bashimti ya ka jing pentre ya ka jing ker per khaput na barakawai ka jaka hakaput jong kari India. Habawai ka meeting na lor usordar baladeb ban agi jingkren lami rusau rang bashnong jong kawai na ka shnong kabahap haka ilaka jong ka rajong sken kumtau ni orang basnong ulak kerpat ya ubak perstun tensong ubadai UMLA kani kathan badu balong rukum sembut menteri rang ba kejela bau un sngap lem yang kejing kerpat jong kinong song snong bau un keren lem rusya ka sarkar pedeng halor kini kejing tengku mau siang jong kipai ba nong song snong ula ong ruba kajaka kala dei kejing im lada kan riak no manu te ban ajing im yangi ula benrap da kaba ai nuksa baya ka Kashmir lada du tang kendiat ru ka sarkar pedeng kaya le ban klun chalade ban laj na kejing syak kam trai haka China bat Pakistan ula bu jingkeli bat balai pat yangi katemu ban i beng bat ban khenno yangi kum kinong Bangladesh ula ong ru bakaladon kata kejing pensngau bakaladon kejing kular ban ot kherdop haman laki benta ki bakasnong ka hap sharum naga kper ndrei ula ong basisin baladon na shabar jong ka kper kam semladon syu kata kejing shingan. Rồi nên công nên sam ai cũng lấy subresto ni badai deputy chief minister ibla share ya meeting agak khat tarik bunai ban riu ajar ban riu ba lengba jong i kini ki officer badai pej jaga fencing PSF SDOC bill BDO badu manager jong ka NBCC gilawan ban lai ka spot inspection menta ka hat mai tena kaliang jong aku murang ba senong ba mikman nak menta ki paj ba ngapen sneu hang nei menta ba Itan riu pheu teli ki ying kin lech ai lai se phila ban ai ying kumba ai ya ki kharmator sanang mensong henrei hangi kinong kendong ka jaka de ka jing im phila ban ai ka ying henrei phila se ban ai ka jing im ndon bala ban ai ya ka jing im hangi kinong kendong ka jaka hi de ka jing im dengan kerpat kumba lalong mene ka meeting i ka de ka ba job pajba ki layo ban pensngeu dengan kerpat ya isa presto ni badai nak kaliang joka sarkar ba ikit khialem nak benta kan ka sinong hat thamai nak benta mangi kinong kendong sakane ka thain riwar ba ikit khia nang ba lada kumnu ru ninyo ya jing job ninyo ka jing yada nak benta nu pa song sinong badon hat thamai tang kata tin ko boleh Ong iklet ban ong ba nakaliang jong ki he mene ki ong kumnu ki pensutu kumnu ka nak kaliang ki he BSF ki ong ba kane de ka order jong ka high court ka ba ai order saka sarkar India tika ya fencing ka ya bek keleng barawai kari India nadu nakanya kumari syadu ka Kashmir kila pensneu yangi lai nakaliang pat jongi rungi pensneu laga jong ka jinge namar bakane ka jaka kamde ka wadang sudang menin kane ka jaka daki spa asnem la long try mangi khasi te kumbang ong meneh ka meeting ba saka Kashmir saka kiwe ki state CNC jaka rupiah le ban yada ban khanglat ban UAE ka Pakistan ka China hang ne pat balai ba himut ban ai ane la long ban ai no sabangla wat laki kular maki ru kin ailat kata ka ket ban sena ket fencing bangin yo rung sapo anrei kam kata ka security kata ka assurance ngim thikna namar na kapor sa kapor ha bakalahi ka sarkar kalahi company komandan ka company ru ka kala ni kwa be jaga rai ba menta ni kwa be ban yo ka rai ka basai ba ya ka hat mai la pelai no ka fencing la ni ka ayat lengba ba ju siro lai tang